Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei ba peit ïa kane ka khubor kaba dei mynta ka sngi ka 6 tarik October 2020. Katkum ka tyllong khubor kaba la mih napoh ka jylla Tripura, la ïathuh ba lai ngut ki briew ki la ïap hajuh bad saw ngut ki la mynsaw jur ha ka jingshah pom jong ka lailieh lane lightning. Kane ka la jia hapoh ka Maharani jong ka district Gomati kaba hap hapoh ka jylla Tripura. Ha katei ka jingjia kaba la jia mynta ka sngi ka 6 tarik, la ïathuh ba ïa kitei kiba la ïap la tip kyrteng kum u Oman Ali ba dang don ha ka rta kaba 35 snem, Malu Miah 56 snem, bad u Amjad uba don ha ka rta kaba 45 snem. Haba ïadei bad katei ka jingjia, ka Sub Divisional Magistrate ka la pyntip ba yn ai jingïarap mar 4 lak tyngka kawei ka longïing jong kito kiba ngat ha katei ka jingjia kaba sngewsih. Haba phai pat sha kawei ka tyllong khubor kaba la mih napoh ka jylla Kerala, la ïathuh ba kawei ka lab lane ka jaka test Covid-19 jong ki riew shimet ka la ai ïa ki certificate thok ban pynkoit jubor ïa ki briew kiba pang Covid-19. Katkum ka khubor, la ïathuh ba katei ka lab ka la kamai palat 45 lak tyngka da kaba ai certificate thok bad pynlong negative jubor ïa kito kiba ngat ha kane ka khlam Covid-19. Haba ïadei bad katei ka jingjia, ki pulit ki la ïathuh ba na ki 2500 ngut ki briew, tang 496 ngut ki sample na ki briew kiba la dep test ki la phah hapoh ka Parent Laboratory kaba don hapoh ka Kozhikode jong ka jylla Kerala. Bad lait na kita ki 496 ngut baroh la shu ai certificate negative Covid-19. Wat la ka jylla Kerala ka dei kawei na ki jylla kaba la shah ktah jur ha kane ka khlam Covid-19. Kawei pat ka tyllong khubor kaba la mih napoh ka jylla Manipur, la ïathuh ba 10 ngut ki pulit kynthup ïa ar ngut ki senior officer ki la mynsaw jur ha ka jingïakhih bad ki paidbhur ha ka por ba ki mut ban tei ne shna jubor ïa ka jaka jong ka National Sport University kaba don hapoh ka district Imphal West jong ka jylla Manipur mynta ka sngi ka 6 tarik October 2020. Ïa kane la ong da ka tyllong khubor napoh ka jylla Manipur. Tang kine, khublei shibun.